Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang ki mat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step ka jingtho khana samari ka dai ka kam ka badai ban yashim jingkit khli lang da baro om tang ka kam jong ka sarkar ong umantri rang ba du Narendra Modi umantri khna ka sarkar pedeng ubakhmi ikatnat ki kamrab bat ka bhaga myat ki nongrab u Bhagirat Chaudhary ulale jmo ahnin ka sngi ka ICAR Research Complex jong ka than chatai lamingi ka badan ha umyam Bad haka jingkni bnia yaki anya kali daki pulit ka East Khasi Hills syak dan kuna komba shispa khandai pusau ngut bad yo alum ki pulit palat ar lak tengka ki hubor ki babnia Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong baka jingtho khana samari ka balas dang menta kam dai tangka kam jong ka sarkar hendrai ka dai ru ka jingkit khli jong baro ki nong song snong kari bad kumta ka jing yeshim bentalang jong baro ka long ka bakongsan Habakran haka program Man Ki Baat hanin kasngi haka Akashwani Modi ula ong ba manla uway pa uway unong India uday ban tip syapang ka jingelap syapang ka khana samari kabalong ka jingkhen brio ko bahe tam haka perthai ula banrap baka census 2008 on le daki core digital haka ba ki nongtho census ken pendan kam daka mobile app ban bu ikijing tho Modi ula ro yaki nuclear scientist jongkari ki baladap ya ka benta ka bakon ningkong na ka benta u fast breeder reactor ha kalpakam kabalong umawmer baningkong ha ka jingya lenti banyo ya ka boarding nuclear jongka India ula kadaw syai ba ya uni u reactor lasna tang daga jing start technology ka banapo kari but on pendan kam ya na ka benta ban penni boarding ha ki por ki banwan Nalor kani Modi ula krenru syapang ka jingkio hakalyang karoi ka par haka thain syatay lamingi ula ong bala judan ka por bala nyaw ya usiet kum ka jingkit ka baban khia henrai menta uni ula plilat ya kalat kamai kaji kalat ban khai bat ban pentrei ru yaki kam ki ba khamper na ki bajule Menteri khana ka sarkar pedeng ubakhmi ikatnat ki kamrab bat ka bha kamyat ki nongrab Bhagirat Chaudhary ulale jimo menin kasmi ya ka ICAR Research Complex jongka thain chatai lamingi ka badan ha umyam las dang ya ka jingyalang da ka jingkran tiang sngoba na director jongka ICAR Research Complex for NEH region Dr Sanjeev Khatak Habakran haka nika jingyalang Bhagirat Chaudhary Menteri khana ka sarkar pedeng ula ai khublei ya ka ICAR haka ban hagya nakabenta ki kam ban kentiu ya ki kam wat bnya haka rep karyang ula kedaw halor ka jingdan kam ban pensluri ki nong rep ban rep da ka pendan kam ki sbo dawai bayo na kamaryang bat ula kentu ki nong rep ban kam penduna ya ka jing pendan kam ki dawai chemical da ka banjur halor ki jing ki bami na ka jingkala haka jinglong ka maryang Chaudhary ula khot ya ka jinge trailang ka bakham scam hapdeng ki start science bat ki nongrap nakabenta ban penmi iki jing thong ki bala ban sha ya ka jingkala ka maryang lengba ka jing pendan kam ya ki jing start ka job ka bamenta ula kran ru halor ka jing dan kam ban bu iki jaka ban bu iki jing mi kum ka cold storage khnang bakan penduna ya ka jing du nong ki nongrap na ka jing sniu kloi ki jing mi Chaudhary ula thuru iki nongrap syapang ka skim thamai jong ka sarkar nakabenta ban penya yaw ya uphan upiat berusa saw hakeleng kari hakaba ka sarkar kan bay ya ka baikit khamashwa kani Chaudhary ula le jingo ya ka district Eastern West Khasi Hills haga sngi sa jan balala bat ula penlong jingalang panya kendu iki nongrap bagi nong tre sarkar ha office deputy commissioner Menteri katnat ki kamrap ka jala Meghalaya Timothy D Shira ula kentui ki samla ka jala ban long ki bala kloi ban seng la ki kamla jong ki ban kentiu ki kamrap khnang ba kayo ka kot kan kiu bat kan long ka ban Islam habakran kum ukongsan haka workshop bala penlong hapo ka empower lengba ka benta ka bape ikilat yo kam yo jam ki samla bat ka jingken tiu ya ka yo ka kot Shira ula kedaw baka than ka don buon kilat ki babiang ban kentiu ya ka yo ka kot haka liang ka rep karyang bat ula pensluri ki samla ban yele ban seng laki kam la jong Kiwei ki nongkran ki bakham kongsan hakani ka jingelang ki kentop ru ya Ricardo Villasmil bat Santiago Segovia ki balawan na Harvard Growth Lab. Kani gadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka station jong ka Akashwani Shillong nyep teng biang bat ki khubor.
Komisi benta jong kajing persang ban penne ya kajing but iki kendon nyak kali ban penti kena ya kajing shingan kayak kayang ki patba ki surok ki pulit ka East Khasi Hills hapo kajing kmi u superintendent ki pulit ka district lambat u SP city traffic bat u additional SP traffic kila penlang ya kajing kmi bnya ya kajing but kendon nyak kali hakamit hapdeng ka arpusan bat arpun retarik u yong hakilai benta jong ka sorselong hasadar lai umkra bat halum ding jeri la penlong ya kan ya kajing kmi bnya da kajing thmu ban pen khlanya ki kendon nya kali khnang ban khanglat iki tu ki ba pen khen kendon khamtam ha ka por man miet ka bala bu ya kebun ki nong ya lenti pat ki nong nya kali ha kajing ma ki pulet ki la khampet iki tu ki banyak kali endala di buat ki ba modify ya ki light bat ki pipe pelait tedam bat ki la pet bnya ru ya ki kot ki slakat kom bala ru dak ha ka motor vehicles act hakan ni kajing kmi bnya ki pulit kele okam hadu shispa khandai pusau ngut ki nong pen khain an bat ki ladang kuna hadu arlak saupun riu hajar tengkaya ki Menteri Rangba Dut Narendra Modi unik jengok ya ka Sikkim na ka benta arsmi na duk menta kasmi ka arpun nyau tarik uyayong la syai kasmi Modi unik jengok ya ka orchidarium ka balon don ha Sikkim ha ka bala bu penek pensa iki tiu dien ki bakan sai jong ka jela saya shim bentaru ha ka jingelang ban penha perda ya ka jingrakhe ya ka lingku dap sunpost nam ka jela Sikkim ka ban long hapal Jor Stadium ha ka te gasmi Modi play pai ba bat bu maunong remru ya ki project penroi ki bala pensyong dor palat 1,000 klor tingka ki badon ha keleng ka jela kini ki project ki kan thop iki kam penroi ha ki jingte jingshna ba kongsan ki surok ka koi ka khia ka pule puthi ka boarding ki kam penroi hasar ki kam jungo kai perthai bat ki wei de Menteri Rangba Duk Kari bu ru ya ma nong rem na ka benta ka Ayurveda Hospital ka ba shispa jingthia hai Yangang ha district Namchi bat ka integrated Sowa Rigpa Hospital ha NIT Diorali Modi bu ma nong rem ru na ka benta ka jingshna ya artli ki jingkiang halor ka wa Tista ha Sirwani bat ha Lower Samdong ki ban penyaso ya ka Namchi bat ka Gangtok Kishi pai ka Railway Protection Force jangka North East Frontier Railway NFR kila yok kurup hadu henriu pau kilo ukenja bala pensyong dor palat arpo kendai lak tengka ha ka jingkenra bala nang penklan ban ya liak persya ya udrok ka bala penlong ha pedeng ka arpo bat arpo ar tarik menta ubnai katkom kita long khubor la lap ya ukenja neki jaka ki bahap hapo ka jingpet jangka NFR bat lakem ya laingut kibri ki badan keti ha ka jingkhayi kenja ha New Jalpaiguri Railway Station ha West Bengal ki Shipai Railway Protection Force kila yo ban kurup kumbalai pu ar kilo ukenja ha ka wepat ka jingkhanra ha Agartala Railway Station ha Tripura ha ka arpoi tarik uyayong lakyam armut kibriu bala kurup naki palat arpoi kilo ukenja kat ba sahendriu kilo la kurup na uwei pat ubriu ha ka juk ka station ha ka arpu ar tarik uyayong Katnat ka bakhmi ya ka long kaman ka sonbeneng jong ka India kala pentip lepa ba kala bandan ka jingshit kerang haki benta jong ka than shatai lam sekni bat benta ka ba pedeng jong ka ri India haki laisngi ki banwan katkum ka India Meteorological Department IMD ka Jammu Kashmir ka Ladakh Himachal Pradesh Uttar Pradesh ka Punjab ka Haryana Chandigarh bat ka Delhi kinyo ya ka jingshit kerang hadu menta ka sngi kani katnat kala pentip leparu bakan dan ka jinghap slap ka bajur pat ka bakham jurba haki benta jong ka Arunachal Pradesh ka Assam bat ka Meghalaya menta ka sngi kala banrap bakala bandan ka jingkhil air rengkat uperthat ha ka than mingi jong ka ri India menta baru shitayo bat katungi la poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaje ngi so bat ka Akashvani dari na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor ka tin phareng ha ka por pra kha san minute ngi pen kan maru ba ka por prashiteng ngi wan phai byang shakani ka station jongi na ka benta ka North East News kani ka ka Akashvani Shillong snopaban up yaki khubor na Delhi